Ki Puhshilum negi JCB jang company ti Surok kira Puhshilum ke Surok ba ha Mawlieh ban penhap ya ki benta jang ki mau ber kendau ki ba isyong seir ki bla ban bu jingma ya kelai kawan jang ki pai ba bagi kali ka bersoka ka khang ya kli sipo na romai langkot syadu langkal dem haden ba angut ki breu ka yap hasyan haden ba ka bolero pick up ka syaban ha katua ha kate jaka jong ka Surok ba Shillong pen usla dauki ha ski dengkong bla dem la ban kedau ba kaman shwa ha ka te jaka ka company ti Surok ka pen bethai dynamite ban pen hap no ya ki mau ba mau san ki ba syong kenrong ki blabu ka jingma ya krei kawan ha ka te jaka USTU ka pen usla la pen bet pali ya ki kali ban ya nyadu nyeu am hadu shipau steng am bat nadu lai steng pm hadu kendai steng pm man ka sngi lai no ha kini gi lai sngi ba khang bet sbak knang ban yada na ka jingma tat hadu ban pen khoi lot ya ka te ki jaka na mar ka ni ki jing khang ya kali na thai pen usla ki bakwa ban wan sha Shillong ki hab ban le ya Tawiar lemban na ka shinong nong jri sha soba ban mi sha sora bat Kiew sha Shillong bat don ki ba ya na dauki sha jawai ban poi sha Shillong bat kumju ki ba hia na Shillong sha than pen usla